Hapdeng ki jingïaid ki khubor ba ka Bharatiya Janata Party ka don ka jingthmu ban pynkylla kyrteng ïa ka India sha ka Bharat, u Bah Vincent H Pala, MP Lok Sabha ka Congress na Shillong seat, u la ong ba kane ka dei ka jingsir thot thot ka BJP na ka bynta ka election MP Lok Sabha ha u snem 2024. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ka nohphai sngi ka 12 tarik u Nailur 2023, u Bah Pala uba dei ruh President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, u la ong ba kane ka BJP namar ka don ha ka bor kan leh beit ban pynurlong ïa ka jingthmu, hynrei kan don pat ka jingktah khamtam ïa ki rit paid. Kane ruh ka dei kawei ka act of desperation. Nga i u Modi hadien ba ki la find, ki la survey ba ha liang ka economy jong ka ri India ka la hiar palat. Te mynta ban leit ha ka election lada ka hiar, i barbar ki ong a good economy a good politics, but a bad economy is a bad politics. Ka jingduh kam duh jam, ka jingbym ïoh kam duh ïoh ki khynnah pule ha kane ka juk kaba mynta. Kaba ar, kiba riewspah ki la riewspah palat, kiba duk ki la duk palat. Te nga tharai kawei kaba pynma ïa ka BJP, ba pynnervous ïa ka BJP, kim lah ban ai ka jingsynshar kaba biang. Ki pynmih da kine kiei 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 na kata ka daw. Te nga tharai kane ruh ka dei kawei na ki bynta ba ngi hap ïa pyrkhat bha ba ha ki 10 snem ba ka BJP ka la synshar, ka synshar beit thik namar katto katne ki jaitbynriew, katto katne ki businessman, lade ha kino ki bynta kiba pher bapher. Nga tharai kane ruh kawei ngi hap ïa pyrkhat bha. Ka don ha ka bor, la ki kwah ban kylla ki lah ban kylla. Ka don ha ka bor namar ba ka hok ka jong ki, ka mandate ka la ïoh ban synshar ïa ka ri India. Ki lah ban kylla lada ki kwah, hynrei haduh katno kan ïakhih. Te nga tharai kata te lada ki don ki leh kano kano ki don ka ban, whether it's one election, whether it's one, ban change ka kyrteng, ki don ha ka bor te ki lah ban leh. Ki don ha ka bor, ka mandate ki la ïoh, te nga tharai kam don ka jingïoh. Halor ka One Nation One Election, u la ong ba ka seng Congress kam ïahap bad kane. U la ong ba ka lah ban pynduna ïa ka jinglut ka pisa, hynrei kam lah pat ban ïahap ha man la ki jylla. Ka jingkwah jong ka BJP ka long ban pynduh noh ïa kine ki party barit baria jingshisha. Da wan long, da don ka one election, one nation, ka dei ha kajuh ka por te kiwei kiwei ki party teng teng kin duh noh. Te ka jingkwah jong ka BJP. Te ha ka ri India hi baroh kawei namar ki party barit ki don da ki nongmihkhmat da ki jong ki jong. Example, ki don ki party na mynta ki tribes, ki don ki party ba mihkhmat na mynta ki borders, ki don ki party ba mihkhmat na kano kano ban pyni ïa ka jingeh jong kito ki area. Ka don hi ka jingmyntoi jong ki party barit ruh la ka jong ka jong ki area. Hynrei ka BJP ka kwah ban pynduh noh, ka kwah pynlong. Nga tharai ngi kum ka party hi na liang ka Congress, katkum ka jingsngewthuh jong nga, ngim da hun re kane. Namar ka don ka por ba nga ruh nga dei uwei na ki member jong kane ka committee, hapoh ba nga don hapoh public grievances, ba ngi na ka liang kiba bun hi ki kwah ba kan don ka ban duna ka lut, ka dei ban don ka one election, one nation. Nga don hapoh, hynrei ngi na liang ka party ngi ong kam long re, namar balei kan long noh ka ban ïuh roit ïa ka hok jong kito ki briew.